Nagabenta ki khubor baman kasni paidbah subscribe ya u an. Pai itai kundai wudi thedi pai ba itai kundai wudi thedi san hajar chikle thedi thera Shree Cement itai kundau thera Shree Cement san hajar chikle pai ba ani to life itai pai kunda san hajar yo pai ba san hajar tengka chikle theda Play phi baru igilong ki khubor bamda kasni. Nadu dang step phyrngap ki paidbah nagishnong ba pher clear sertap lupa kathan ban persha eka public hearing bar ka project jingti motion janga Shree Cement limited. Hagi babun ki jakala yu I ka jingeda ka bajorda ki pulit kat baki paidbah ki lapan paw ka jing bitar ba jing persha eka tiga project ka jing ye pendam ba jing ye kendo hapreng ki pulit bar ki paidbah kalapan mi eka huri hura ha ka tu kat ne ki benta. Ki paidbah ki ba persha ki la keno ba ka sarkar ka penet jingmut banyadai ka company bar ka penen kambor ban tulong ka public hearing ilo ong bagani ka pen iba ka sarkar ka kenyot iki try mo andre ka kenyot ka company nongwe wa apeng ka jing persha ka bajur jing ng songshna inong iki ka pawo ba ka jing smo jing ki paidbah la slam na sha le menti bar ba ken beteng ban yeng scam banyadai ka kendo ka maryang bar ka hok jang ki try shna. Pai itai kundai wudi thedi pai ba itai kundai wudi thedi san hajar chikle thedi thera Shree Cement itai kundau thera Shree Cement san hajar chikle pai ba ani to life itai pai kunda san hajar yo pai ba san hajar tengka chikle theda Ingali mo pat mo. Long ya ni te. Ya kaya milay la try mo. Ile la. Sekarang. Pada teruk video kemak betul. Video I'm coming. I'm sorry. I'm youth. Young.